Hero try ki paramuet bagi dia viewers swabangan ai ni ka jingkran ka kwak pentep ye pi se sin pat bangidan ka ying jing duai hang ni hajau lans na lien hajan Robert Hospital bangi pli ka sing sat jan bat ka sing blai ti ipen duai ti bapang basitam bat khamtam i penle ya ka jing plapop bangi ai ru ya ka ketin ka jong blai kumno phina ban em kum usunran jong Jesus Christ tentang aku aban sedang nak kini ka jingkran jong akal kabun ki bentang kam da jerong tang bang aku aban bu kini kam kador jong ka jinglong sunran kador jong ka jinglong sunran lani aban ong batang kendet ki ban long ki sunran jong Jesus Christ kata orang aban bu tang kendet ki ban long ki sunran ki basisha jong Jesus Christ te para banget mau ban ong ba ngait yu Jesus Christ da ka sintur baro ki koloi man ong tarai yang pi it nem Jesus Christ da phara akti nang ni ho ngait yu Jesus Christ henrai da ong nang ni pi koloi ni em ban pen ko ngu ya ka ei ka bo Jesus Christ uang ban pen ko ngu ban le ta ong tang ban chungat man ong jingesang ei ruai haki mo bangila ban ong ban lead haka praise and worship ne ban lead haka choir ban le kinu ki activities ka kam da pelat kita ki ban le kanu ka program kam da pi prepare kam dei ka ba than rei ngakran ni ya ka reality ya kata ka jing sisa ban long usenran jong Jesus Christ kam dei ka basuk para bangai markadan kam ya ka jing raikut ya ka will jongi ban surrender no ya ta kai man la lu jongi ban IT no show Jesus Christ ka dor jong ka jing long senran kam dei ka basuk tong ini pet nomor ba ban long usenran jong Jesus Christ ka dan kam ini ban lan ladi ka dan kam ban iet yu kham bun sha bani ki ai bat pin sai i la da pil ayat sisa ku musnran pin sai i sibun ki ai ki bangin habdu no ya ka persai ka bani kong ngin habdu shwa ban long sunran jo Jesus Christ ni habban i no ya ka pop ni habban long ka pop namar pi ka pop ka ai te ka jing hala ka jong ka pop ka bani kong ka ai ka jing brai ai ki bupen sngobhai ka do ki jing berkhat am hadai kan sapanyam ti ka bening kong ni hap i no ya ka pop no ban long sunran jo Jesus Christ ban ngat ho Jesus Christ kitu ki bajumlien no ban kerni haki ki jinglien basni ki la ban long ai ni sedang son ibarat kerdi ban bam yo duma yo kwai ong ka jing kerni mo ka jing kerni ban bam bah pilak penong blay tu kuai duma secret nani kakia kita ini jing sedang tengok nani ki jing lien ban pet iki film jaklia bah pilak program ban pet ni ki jing im bagi barang samla pat dia bun samla im aurea im kilim ka jing tu khana lamler ka jing snobha jong perthai ki baro kini kiba pensong bahayu Jesus Christ ngin dan kam syaban mi no ni kita ngin kam ban raikut ban ong try nga i no ikini bat nga thrang ban but sisai me ban em no ataka jing em kum ba me ong nga bangan ko ngu kata ka jing sedang to la sedang ni kata mo hanrai ndala lat lut na ka pop ndala lat lut na ka pop kam kut tang kata fi ya ka jinglong senran kadan kam ban pen ko ngu syu kat manginang ngam Jesus Christ wa aisha tok ndrei hamdien un sabu ingi ba ngi dan kam ban iet u naduk kan tonut baro naduk kan bensin baro naduk gi jing berkhat baro kam dai tang basulat jingesen kadai hang ta kan ka baya ka tengku wat ki ai bar habo Jesus Christ ngla nangam ngin sai kan du sibun ki jing e tong ni pet shwa ni lak bangin tentang hidu no iki parlok jong ngiru hidu no iki parlok ki bang ni juas ngau tanat banya keren ka ai banya
im gajing im pertai ai barok gitu barok ngin sahab bandu no bat kam dei ka basuk ngong bihap decide fi Jesus Christ ai ka man la lut blai ai ka man la lut nrai pet uang pet kani naka gospel Lukas kal nong ka ba khat sau khat ka ba arpo san arpun rio arpun yau ni puli kador ka jinglong senran jika ketin jong blai ka omni tebun kipat ba kilaya let lambat u bat habaula kertian din ula ong haki lada unu wan hanga bat ubam isi ban yala ukpa bat yala ka keme bat yala ka tengah bat yala ki khun bat yala ki henman hen bauru shenrang bat kentai hoot bat yala ka jong ka jing emru la banlong usenran jonga te kaba pala tu Jesus Christ pina ju puli ne khat kadi nakawai pat kani kamet bangi isi daka pinalet daka ketin gri kani kamet ba pi isi bu Jesus Christ wang ban isi lam tam wang Jesus Christ wang ban iet yau blai na duk dok not barok na duk jing berkat barok na duk kamen sim barok bat men iet ya lau para marjan ko ba iet yaldi hang ni Jesus Christ khom ong ban isi kata ban iben ban le ben ban bitar em ya kani u hakak tin gri kamut ba ladangi kham iet palat yano ngi ladangi kham iet akawai pat ki kentin ong ladang no u kham iet palat ya ukpa lani ya kemi ya katanga ya lagi khun ya lagi henman henbau lagi senrang bat kentai hoot bat ya laka jong jing emru umla ban long senrang jang amot loda kham it fi kham it palat ban ya ublai unumla ban long senrang jang pen khat bar punyo unu ru de ubam ba ru ya laka jong gading pana bat bawan but na din jonga umla ban long senrang jang ban len la de Wang ifi ban let choir, ban let le ki program, ban praise and worship ngila ban amo lagi jong ki rukam ki praise and worship ki ban let keren haki ban keren ya kanu ka ketin jong oblai haki jaka ban let ya lap ban let ka kam da e than kata mo ban let keren haba ai kinu ki jing keren kata ka baro hi banda ka kam da e than kita rei ban ong ban kam it yo Jesus Christ bani ki kmi ki kpa bani ki bhayeng ba sam ya ka tanga yo tanga li ki khun lani wat ya la ka jong ka jigem ru kata ka dei ka balong challenging pi para bangan kale kalong challenging bat pin sai kan du menta ngat ai nu kusa menta pialet jing sang lang hakaju ka jing sang no pia it lang banele ki ai ndre habu blai udawai pi ban kala ka mamut plami na ka pop udawai pi am tangata namaru Jesus Christ hadin bakala ka mamut udawai pi ban let sat no ki pop pi udawai pi pinong menta pen ko ngu no ban pendap ya ka jing kha arsin ya ka jing pen baptis hato ladaki kemi ki kpa jong piki yang persya ladaki bahyeng bahsam jong piki yang persya ba pi sngo thu baladai ban pen ko ngu no ya ka ega bau Jesus Christ wang ba tap ki sedang ban isi pi wat mut kani ngonum ja kam dai ka bayu te kindan ki ba isi dagi niam gi rukam ru ba kaya tengku bat ka ei ka ba pi sngo thu na ka tin jong blai hatu pi koloi nem ban de lada pile tikana ba ka dia tengku bat kamot ba pi isi ndai pi pen ko ngo u blai bat de hang ni kan bo blai u jisu wang la da no pi bukham i te tang kini bon ki beri pi sakut namar balai kim kwa ban offen you know ma ki kwa ban pen sobhal ya bar ki beri te u blai ong le kumta pada banne tang da pi pat namar ba pimnut ban rai kot ngong ka jing im ban but u jisu Christ hap rai ban ko offen oh ngam keren hang ni para banget bang syukran nak tino la da kendu sibun hak bannya kita ki jingnya jong ka jing tarsya kita ki jingnya jong ka jing syak kentat kita ki jingnya ki bang hak ban ngamlak ban patai lut iping ni
bangala ajinya juga sabang try ngat ko ngo me kat baja long kat baja metip mame wat dia ka family ru tip mame ban tabau bleu bat pat nang pila yang sian ka jing si siapat bleu sa penan kam ya pi pat banong hi jing sia ni kong kalong ka ba namar haban le ka mon jong bleu ka hiteng khu bat ka mon jong beri kadok jong pi kanum kwa ra kan ni kadok jong ni ki jing berkat jong ikan wan ba me dale ka tu men le ta kum no hin ong ni me ben salong nong pen perayem men salong nong pen pat ala ju syakhat kum gitar malong mame melet kamdei parlok ka basuk makan mau haban kong bau bleu khat yang ban syakri u bleu ngap ban mi sibun lagi ai barhaba kasdang ban pen kok ngu yang boleh kadang ka bun ki bam smok thu haban kong wat ki bahyang masam ki ba jantam jong akim smok thu ai ka bangale ki ong bat banga ale kulmar banga ala syahikai bakalang ala ki ai bat hab ya kata kalenti jom kari klau hab ya kata kalenti ka batang bat uji sukres ndai ai ngu yu blai para bangat ngam sim babi ka ai ka bangale entah ngam sim babi ha banga sungau thu bau blai upha ban le nga kumta ban sedang ni kan ka jing syakrir u upha blai wang pun ki wan bat ki ong pat le song shep ai le ai ndrai ta kadang ka jingele ka jing perkhat kadang ka jingele ni ki men sim baman ka jingele ni ai hari habang sngau mau Jesus Christ uang ka ka bangal ong me ban le ya chakma mangalapan ko ngu pi para banget ngai ngu yu blai ba sibun ki men sim kila wan ka jing pen em da ka jing pen ko ngu ning kong ngap mi thu pi nga mi shona ka pop ngalai wala syate mraw ka pop ndre ba blai pala lu sa ka bang pala tabang na kemen man syakri ki jing ki dan ba kijing syak kentat nigi parlok kijing syak kentat ni bahiyang wasam ka ban kong haban ya atau pi kloy ni me kata wat ong pi nem dei bang ngakren dom na ngakren siak na no wan shulet jing sang ban shuong nga ye mi try na ka sentur dei kalong ka ba sok ndrei haba pin pen ko ngu kan pen ko ngu ya ka ka bau Jesus Christ uang atakan ka challenging atakan ka balong anong fi katakan ka dei ka balong challenging ba te para banget u Abraham ru be kat pinang bot nang kat pinang bot yo Jesus Christ kataki pihak ban sacrifice no ai namaru Jesus Christ sabau ie lagi ban IT no ela ka jong ka jing em ru haban IT la ka jong ka jing na ka benta jongi shimla tengkai la ka jong ka jing bat nangiru udawa pat yu Abraham habau but yu blai hab i no ya ki bahayang basam haban i no bat hablet saka jaka ka baum tip sidu ban yalam dei tang ta dadap nak tau blai pha daw la ko ngu nak tamut la kot ndrei blai habau la ai khun u tang tu khun ba ye marwai ru uang ni u sacrifice na yu ahizam sacrifice na banang tau Abraham pen ko ngu bat habau pen ko ngu i pat ya ki jingker khu gi babut na din tika jinglong sunran ka dei tang ya kita gi balak ban pen ko ngu ya ka khtin jong blai pat hang ni i sunran ru jong Petrus ki ong kum no pat khat ka bashi pau arpupra Petrus om no Jisu om no anda kun tau Petrus ulah sedang ban ong hu hakmi ngila i no ai baro ngila but ru eme Hari Jisu de tu ong sisa ong pi omdan ubala i no ya la ka yin laini ki hinnan hinbau shinrang ni kantai lani ya ukpa lani ki kini lani ka tanga lani ki khun lani ki bri nakabenta jonga bat jong ka gospel Henry unyo diangkan sispa sya ya kata mentah akan ikapor ya ki yin bat ki hinman bau shinrang bat kantai bat ki kini bat ki khun bat ki bride lambat ki jingle bang pat pinsha le bang ru ha fi yu pinyo apa pila i ya ki ai jong persai piwa chwa ki hima ki benang boleh sa iPad ya ki hinman ki para jong fi ki bakan jaman sim hang ni ha bang ong i kamut mo ban le bang ki mi pa kam dai ra bi ha pat Henry ngamut ban ong haba
people ko ngo ban le ka gospel am ka don ka porte ba kaya tengku te bat ke ai ka ba ki le bat ke ai ka ba pi le thamai man ta nuk sang ong spi tang na ka jing ayu syaru tang na ka jing pen ko ngo pi ban kala ka bomot ban pen baptis ka dei ka big issue ne ka big issue ka ba ngelak ban ong tentang kapenya duk no era jingnya dai si bahayang bahasam namar balai pipen ko ngu no era taka ka bau bleu bang kanan kajing ya sutu ang ne wei tu sutu do ko moi wei sutu jung moi ulang tu Jesus wang am shaman ra te kajing shaman ra ka wat lam kandan kajing le mot kandan kumno kandan pi ka kapor kabai kapor kaba pia kelas no igi jing sutu pi macam pia sutu long kumtu menta pia kelas no wat tentang utengah bat laka tengah ruk tentang habaya kelas no akan igi jing sutu long kawan ra ya ka friction te tentang utengah unle kumno habo sutu ban le nam tu bau blei wang ka kuas ka friction pihak raikut dengan pensau bahaya ubri no blai ndai bangin le ben ndai bangin ya kan ni am sungam awe kan ni di ban kat pinang yo Jesus Christ pihak ya kat tengah pihak yo tengah pihak jadi bahaya masam kambun sya andre bang hapadang kata kajing pat ba pin pen ko ngo yo Jesus Christ pihak rai bet ya lo ngan pen ko ngo ya ka tin jo blai de hang takan kay tengku para banget de hang takan kay jinglong senran ka dawai pi bau Jesus Christ ong banlan na di ban ba le pandai kai ka ba nga syampat hadin ka nikong habang adang pen ko ngo ngadu sibun ki ai ngadu not habdu ya ka jinge dai wi bayi ngasam habdu tawar belai ki pin so thu ka ai ka banga ngasngau thu na khti jong belai bangar ngamla reban num pen ko ngo yu belai na mar ngala ye ta kata kan kai tengku te hadin nikong habia ya ka jinge ka balong marway no kapan di jing sya yang persya hadai ngai aimu yu blai habang apan ko ngu blai metang ayu sisa kipara ha uji sukres pat ki ba iet sisa ya ka ketin jong blai ngayo kita ki ai blai pendap ki ai am tang kata kitu ki baju isi yang kitu ki baju perkat bang yalap lam ler kitu hi ki ba yu mentapat ki dai i ka jing em ba uji sukres wa ki dai i ka jing keman ki dai i bah padang baki sitam ki ay ngalat penduai ki la per no ka jing perkat ki la sedang man i ka jing sya lamar ong fi kadang ka kelas ka jing sutu bah bang ayang ayo man penduai wat i kitu ki bayang persyaru wat i kitu ki bam sngau tu ka ai ka bang ale nga aingu yu blai bang duai nari ki ngam isi enrai ngam la man dia menjur lambat mentapat ki la sedang man sngau tu ka ai ka bang ale bang sedang man yo man penduai ru man yarap lam ru man iet iki bandan lang kayu te aingu yu try ba pipen ko ngo pat u try u ang kumno wang handrei u ang kumno anda kum tau Petrus sedang ban ong u hakmi ngilai no Petrus ong ta ya ki ibaro ngilabut ru ya me handrei jisu de tu lo ong sisang ong hami amdan ubala no ya ki yen lani gi henman henbau shenrang ne kan thailani ya ukpa lani ya ka kemi lani ka tanga lani ya ki khon lani ya ka bri na ka benta jonga ba jonga gospel ri unyo diang kan sis pasha ya ka tamenta hakan ni ka por ya ki yeng ba ki henman bau shenrang ba kan thai ba ya ki kemi ki khpa ba ya ki khon ba ki bri de lambat ki jible ben ba ha ka perthai ka ban sawan bam jukut bat haka percaya ke bansawan ka jing bam jukut katakan ka jing bam jukut ka bakham kemen syu wat mut pinyo ya ka jing bam jukut da ka ba pisu nget tang di kentin re bo Jesus Christ ong le pinum le kadiman joy kadiman ini ban ko ngu ya ka bo Jesus Christ ong pan pinapuli na gospel Matias nang bahnyaw utkat ka arp saw terter ko ong uno utaw bayo snow ya ki kentin jonga ubale kan gong ulong kum kata ubri ubatay ya ying halor mau siang habawan ki umsa muwan slap wan ko umsa kalabe kertap kan ofi kata ka ying kamlam khalam hadai wang ulu ma ubayu snow ya ki kentin jang apat ubam ko ngu banle ulong kum tau bit ubatray tay ya ying halor usiap ka
slap lawan lah bat ko sao kalawan bat kalarat no kata yem tikin wan bet ki sao kin wan bet no mentah hang no pitai ka yem jong pi ha mau siang na ba pi shumet na pet kam dei ka jinglet klam ka jingle kam dei ka jingtai mau siang ong kini kila yo snow ya khtin ong dei tau ba yo snow bat ba pen ko ngu ban le bun tikin ong hanga kata sni atrai hanai ong pi khat yang atrai dari pimju man ban pen ko ngu ya ka ga bang ong ban le di banyo banlang sunran jong Jesus Christ banyo banlet sebenang ngam 4 kali banyo ngarang dan ka jingya anti nah pen ko ngu each and every step mau bleu dawa taba kalau ka bakmen ka donut ka latlut na ka pop ka latlut na ka jing banlang merau gibriu para banget kawai banlang slave gibriu ba ngam da perkhatan ya ka habau Jesus Christ uang ngalik ben tu ka bu uang bat ngalat na ka jing sya long merau gibriu na ka jing sya mo ban penyat sini syaitan ang pinamar bay nga submit no suman sim khut submit no syaktin jong blai manum syak diktit no ban pen ko ngo bagi long umrau no jaka hak tin jong blai wang haba pila ya do men sim pen sya pilong kimrau jaka pop pi pen ko ngo pen sobhai ka do re pilong ta pilong umrau no jaka hak nan pet gini pet wat tang ban yo let sya benang ru Jesus Christ u kham ong ba pi sumet hanai tong gini puli suang ba pila let yo sngau yi jing hikai pila let sigi jing yasang pila ya bam ji khoi trai sum ong ta tong ni puli ka gospel Lukas kal nong ba khat lai ka khat ka ar pu ar ter pet ban yo isia ka benang ban yo ban let kata uji skris wong gumno wong ka kherdap ka ba khim gospel Lukas kal nong ba khat lai khat ba ar pu ar ka ong ti la nang let la ka jing let sha Jerusalem udah hikai kat ba ud nang ya lengba kinong ba bat ya kinong red wei tu la kali ya ko try hatu kilong khendiat ya ki ba an pen em pet si kat kim jong Jesus Christ ni ko try hatu kilong khendiat ya ki ba an pen em tu la ong ya ki to pen ban psut lengba ya ka kherdap ka bakin na ba shibun ong ya pi kin ya wat ban psut hapo tekin amla ti habashisin ba utrayeng ulayeng wala khang ya ga jingkhang bat bapin sedang ban yeng syabar bat bantiet ya ga jingkhang pida ong atrai tu plingi utu ya thu nong happy ya pi ngam itu ya pi nang no pat wat ong banga pat wat ong tang bal khat atrai kini kim dai ragi bam pat tip yu Jesus Christ kini ba khat atrai na pat ong dai gi bam pat tip ong shai gi ba tip de lagi ong atrai tu plingi ti un yetu un ong happy ya pi ngam itu pinang no anda kum ta pin sedang ban ong nilaya bam nilaya diru akmat jong mi pat oh nilaya bam jing khoi trai akmat jong mi nilaya di khuri akmat jong mi nilai kairu ini hakilenti ba jong mi pat kila yo snow sundan ya ki jing hikai jong Jesus Christ kijing kai jing Jesus Christ kila ba pini osngau lang ba kini ki YouTube channel gi bang ya ngialap pi lang ba ki yeng mani lang ba ki street preaching lang ba ki pi osngau ba no pen uang te onang andam ta pilas dang ban ong ngilaya bam ngilaya di ru akhmat jong mi malahi kai ru akil ti jong mi handai ong ya pi ngam itu ya pi nang no khilet no nanga pi barok kinong kambaman pi lada kai kajing kambaman ladang imla banle ki hukum jong Jesus Christ buang kata kadai ka nila pen kediak no ki ka mon jong blai maru Jesus Christ upha ban lapha eu do kufa bah benang bangin ko ngu eu ti lada nimle kata ong kinong kambamang hang ta kan long ka balanyar bat ka bakum dat baniak anda pinyo iyong Abraham bat yu Ishak bat yu Jacob bagi nong itu pa baro ka himau blai ti ya pi bala shop no shabar kinyawan ru nami ni bat nasab ni bat nasyatai bat nasyati kinya syong syani aru akhima jong blai hakmi ru dan ki bakhaddu ki ban salong ki baswa dan ki baswaru ki ban salong ki bakhaddu ke para banget jadi kadai ka ketin ka ba jisu kran ka ba ba hatu ngi kham i syu ya ka perthai ban yau jisu hatu ngi kham i ai wat ong tang bangal alat lut na pop nrei ngi dan kam syu ban ya syakma ya ni ngam ong bangal abyang lut ngam keren tangah keren bangarang dan ka jingya inti ma dan ka jing duai menne par bang khi ban duai mestap boleh keren ban pha keren ya kani ha ban pen ko ngu tang ban keren ya kani ru pet ka thot te bun gi ban thot te kani
Ringam day banga pentut inu syukran ya ka jing sisa. Pet siti show Jacob ru kal nong banikong. Kat ka ba puar wang no wang tolong piki nong le ya ka ktin bat am tangki nong yo snow. Da ka ba syukur no ya ledi. Dan naba lada unu ulong snow ya ka ktin bat am ulong le uni ulong kumubri ubak kami tu ya ka khmat kamet jungu hakayet kami namarula kami tu ya ledi bola letno bat kumni ru ulak letno ubak kumno ulong rejar ubayai kami tu syaka hukum bajanai haba kajong kajing pelak lut bat uyai ne uni haba umlang unong snow baklet no andre unong le ya kakam ulang ubasuk hakata kajing le jong pila khat ni am tang ban nget nri ban ko ngu ban le pi kwa ru ban pet naga gospel jong uyo anes kal nong bakhat san bun sing ya lap am yong tu yai ne ngaju yo snow ba bakinong ya lap bun gi ba ya lap ki alap ki ong to ban yai ne hauding sowan henry pi tep ne am ka ban yai ne hauding sowan bun ki ong langat au Jesus Christ langat au ding sowan henry pet ni pet jana ngi dai pet bahkan ni tangi puli naga gospel yo anes nong bakhatsan ter wong manga ngalong uding sowan yo basisha bat ukpa jonga ulang unong sumar briso katanat baro hanga kabam seiso ungorno bat katanat baro kabas seiso uklat ya kaban yo seiso khambun pet kila dan kitanat ki balawan au Jesus Christ henry ki bam pen mi iso ungorno wong dei gaktin ka ba bang ne warong banga jisu atra ini fi let ban fil dan haki ala ban ong ba fil dan kataka bakham syakmat ban praise and worship team lani haka choir lani wala keren ya kakti jong blek pet ngakeren de para ring dan em yuso pe ong katanat baro bahanga kabam seiso ongono bakatangat kabas seiso uklat pimenta pilong ki bakhu dakata kaktin ya kabang alakran api tu yaine hanga ong hatung yaine aman ka singi ho Jesus Christ bat manga hapi kum bakatanat kamla ban seiso naldi hi lamda ka yaine ho ding sowan kum ta mapiru lamda pi yaine hanga kai kani ka jingmut ban yaine ho Jesus Christ wong biang wong mangangalong uding sowan mapi kitanat ubayai ne hanga bat mangahaw ta usay so sibun na baklang mga pimla le ay ruem pai kaktin jong blay henry wong lada ununuru umyai ne hanga laju bret no yu shabar kum katanat ka balayap stay no tikilayalum yaki bat kila bret hakading bat kila thang yaki katkhat ka bakhanyo ka shay ba wong lada piyai ne hanga bat kitin jonga piyai ne ngai nya bat lada piyai ne anga bat ki din jonga wong kiyai ne api ya ka ru ba piman pinpan kan long te api hakani la pendan buram yo pa jonga ba pi seiso sibun kum ta pin long ki senran jonga bat kum ba ukpa ula iet jonga kum tangaru nga iet api to pinyai ne aka taka jing iet ka jonga lada pi sumare ki hukum jonga wong lada pi sumari ki hukum jonga pinyo yaine akata ka jingit jonga bat kumbanga ngaken ngala sumari ki hukum utau kpa jonga bat nga yaine aka jingit jongu pa bo Jesus Christ usumar ya ka hukum jong kpa usha poi sedu sono poi sedu ka jingyap ki isi ki tu ki farisi ki sadusi ki nong tok ki ba iet ya kaniam ki isi ya Jesus Christ namar uwan le ya ka manjo ukpa hakaktir parang Jesus Christ ulang iconoclast ne uba tentang ulang long kumbayale persya man ya kalong persya ya ka ba kikile bat ule de hang ni kaya tengku mano bat ha bakat du haban IT no la jong ka jingim na marbule e kaman jong kupa kana para banget la da manga mapingile e kaman jong kupa ba habaneng ya bo Jesus la angin ko ngo e kom nin sa isi da ka pertai nin sa isi da ki ba e ya kaniam banyaw Jesus Christ kamla kaya tengku ba ni ba bakat du ru kan sapoi ka por bang ihap bandu no e ka jong jingim rungim tikana para banget nrei kani ka dok kandalet no ka jingim bam jukut inyo ihap ban pentamai malasi pila ya ka jinglong senran rei kamkut no aba pia tengku hap penyak tron ya ni upol wang ayak tron malasi ka dok dei kamkuak reban pen sngobhai belai ka kwak ban pen sngobhai ki beri ka kwak ban pen sngobhai ki ai ka jong ka pertai de decide ma pia ba pi kwak ban ong lusong senran pila kot jingmut ne ban ba ka din pana
ban ba ding pana ti parawai ka ding pana kam khia te haning habau ayo men sim ba khu yang yu ai ga jing ai bangin ba ga ding pana te kani ka subject kani ka bayar ba pin sai kan du practical bat nganget aba pipin ko ngu pat ku bleu nang pele pi ki bakan jam sim na wan ta ka buram jong try ya ro you try nganget kani kan kerkhui pi ku bleu sibut